Ka shnong Mawlyngkhung kaba hap hapoh ka Mawhati constituency ka la long kawei na ki shnong kaba la shah ktah jur eh ha ki lai jait ki khlam, kiba la ktah bad wanrah ïa ka jingma ha ka jingim naduh u briew haduh ka jingduh kaba khraw eh sha baroh ki jingri jingdup. Katei ka shnong ha ka jingwad jingtip ki lad pathai khubor ka dei ka shnong kaba la mad ïa ka jingïap khlam ki jingri, kynthup ïa ki syiar pham bad syiar shnong bad sniang bad kumjuh ruh kaba la shah pynbna da ka jingkhang dam ha baroh kawei ka shnong, hadien ba katto katne na ki nongshong shnong ki la ïoh ïa ka jingpang Covid-19. Haba ïoh ban ïakren bad u rangbah shnong u Bah Overland Tmung ryngkat bad ki riew rangbah na katei ka shnong, ki la ïathuh ba la pyrshang ban leit wad ïa ka jingïarap na ka tnat veterinary kaba don ïa ka dispensary ha Umsning Lum Nongrim, hynrei kam shym la lah don satia kano kano ka jingïarap ba ki jingri kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, kaba la pynlong ïa ki nongri jingri ban shu tep noh ïa ki jingri kiba la ïap khlam. Mynta katei ka shnong ka la sdang biang ban ri da ki symbai thymmai bad u rangbah shnong u la kubur ba kine ki khlam kiba la jia ha katei ka shnong ki la jah noh ha kine ki symbai khun sniang thymmai bad ki symbai khun syiar thymmai, lem ruh bad ka koit ka khiah sha baroh ki nongshong shnong kiba la ïoh ïa katei ka khlam Covid-19. Ai khublei shibun eh ïa ka Ri Bhoi News kaba la ïakynduh bad ngi ki nongshong shnong hangne Mawlyngkhung. Te khyndiat nga kwah ïa ka ban ïakren na ka bynta jong ka jingïap khlam jong kine ki syiar. Te imat kine ki syiar ki jong ngi ha kine ki bnai kiba la dep ka lah ban poi, ka lah ban dei ka jinglong ka mariang lane ka lah ban dei ka jingpoi noh jong ki khun syiar kiba bym koit bym khiah na shabar jong ka jylla ka jong ngi. Te ka lah ban dei na kata ka daw trai ba kine ki khun syiar lane kine ki syiar ki jong ngi ki ïap khlam ha kine ki bnai la dep. Te hynrei kumba ka long mynta imat ba kane ka khlam hapoh ka shnong ka jong ngi kam don shuh. Namar ba kiba bun hi haba ngi ïohsngew ïa ki para nongri syiar kiba don hapoh jong ka shnong, ki farm ki jong ki ki la long kiba koit kiba khiah bad ba ngim ïohsngew shuh ïa kata ka jingïap jong ki syiar. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingïap khlam jong ki syiar ngi lah ban ong ïa phi tang kumta. Te ngi ai khublei ruh ïa ka jingwan ka jong phi lane ïa ka jingïashem ka jong ngi bad phi ha kaba ïadei bad kane ka phang, khnang ba ki paralok lane kiwei pat ki nongshong shnong kiba don ha sawdong ki jong ngi kin ym dei shuh ïa ka ban don kata ka jingsngewtieng ka jingsngewsmit lada don kano kano ka jingpynbna na shaneng sharum. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingïap jong ki syiar hapoh jong ka shnong. Te na ka liang jong nga ym don ei ei ban ong. Te na ka bynta jong kiwei pat ki kam te i don i rangbah shnong jong ngi hangne. Te nga trai ba na i ngin ïoh ïa ka jingtip kaba kham bniah ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki jingjia hapoh jong ka shnong. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi kita kiba pang ki syiar. Ki syiar ki pang dei tang ki syiar Khasi ne ki syiar broiler ruh? Em, kiba ngi lah ban ong ba ki syiar Khasi ruh ki ïap hi, ki syiar farm kiba kham bun hi ki dei ki syiar farm. Namar ba ka jingïap hi ka kham bun hi ha ki farm ke. Te ngi lah ban ong tang kumta hi kaba dei kata. Te ki syiar Khasi ruh namar ba kane kajuh hi ka jingpang tharai ka ïabit lang. Te ka don hi ka jingïap kaba ngi ïohsngew hapoh jong ka shnong, mynta kine ki syiar. Khublei shibun na ka bynta jong uwei na ki para rangbah ba la kren shaphang na ka bynta la ïathuh na ka bynta kaba ïadei bad kine ki syiar broiler ka jong ngi kaba ngi ju ri hapoh jong kane ka shnong ka jong ngi. Te ngi ai khublei ruh ïa i Bah Nongsteng iba ju kyrchan ïa ngi na ka por sha ka por. Dei lyngba jong i ba ngin sa ïoh ïa kane ka lad ka lynti kumno ban buh ïa kine ki syiar lane ban buh farm. Te khyndiat eh na ka bynta jong kine ki sniang hapoh kine ki bnai kiba la leit shisha. O shisha baroh ngi hapoh Mawlyngkhung ngi dei ki nongri syiar, ngi dei ki nongri sniang, ngi dei ki briew kiba trei na ka bynta kumno ban ri jingri. Te ki don shisha hi ka jingduh kaba khraw na ka bynta kine ki sniang ha kine ki bnai kiba la dep, ha ka jingïap khlam jong kine ki sniang ki jong ngi. Ngi la ju pyrshang ïa ka ban leit wad ïa ka jingïarap napoh veterinary ki jong ngi hangne hapoh Umsning. Te hynrei ngi shem ba kata ka jingai dawai ka jong ki kam ïarap ei ei na ka bynta jong ki sniang ki jong ngi. Te kumba long haduh mynta, te ngi hapoh ka shnong mynta ngi la sdang ïa ka ban buh lane ban ri ïa kine ki syiar ki sniang ki jong ngi. Te ngi shem ba ka la long kaba bha. Te kam don ei ei hapoh jong kine ki bnai uba mynta, te ba nga tharai ba kane wat ïa kane ka jingpang ruh ka la duh noh hapoh shnong jong ngi. Te la bun ki nongshong shnong kiba la ri bad la buh ïa kine ki khun sniang ïa mynta u bnai hi. Te sa kawei ruh nga kwah ïa ka ban pyntip lang sha phi ka long na ka bynta kane ka khlam Covid-19 kaba ngi la ïohmad haduh ka containment zone ha kane ka mynta u snem ha kine ki bnai kiba la dep. Te nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ki paralok nongshong shnong, ki longïing longsem ka jong ngi, ïa ka CMC committee kaba la shim khia bad la kit khia na ka bynta kumno ban peit ngor ïa ki paidbah nongshong shnong ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por ruh nga ai khublei kyrpang na ka bynta jong i sector magistrate, ki ANM ki jong ngi nangne napoh center, ki ASHA, Anganwadi, ryngkat bad ka jingïatreilang na ka CMC committee, kiba la lah ban peit ngor na ka bynta kane ka khlam jingpang kaba wan hap hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Te ngi ainguh ïa U Blei ba ngi, U Blei u dang ri u dang sumar. Ngi khlem ïoh mad shisha ïa kata ka jingsngewsih, hynrei kumba long haduh mynta ngi dang ïoh ki met kiba koit ba khia. Te kum haduh mynta hi ngi ïohi ba ki paralok nongshong shnong kim don shuh kiba shitom, kim don shuh kiba swai ba sdot. Te hynrei ngi ïohi ba ki don hapdeng ki met kiba koit ba khia. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, haba nga la shang bad leit peit sawdong jong ka shnong, nga ïohi baroh ki nongshong shnong jong ngi ki don hapdeng ki met kiba koit kiba khia. Te nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh kaba khraw lyngba jong ki seng bhalang kiba pher kiba pher kiba ngam lah ïa ka ban jer kyrteng, kiba la noh synñiang ïa ka shnong ka jong ngi ha ka por kaba ngi dang ïoh ïa kane containment zone. Don kiba wan ai da u khaw, ka shini, ka dai, ka sohlah, kumta ter ter, ki marbam ki jong ngi hapoh jong shnong. Namar baroh hapoh shnong ngim lah shuh ïa ka ban ïaleit ïawan lane ban mih shabar hapoh jong kine ki 10 sngi. Te nga ai ruh ka jingkhublei kyrpang na ka bynta ka block development jong ngi hangne ha Umsning, kiba la ïarap ïa ngi kiba la sah quarantine. Te ki la ai ïa ngi u khaw, ki jhur, ki umphniang kumta ter ter. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka block ka jong ngi hangne ha Umsning. Bad kumjuh ruh kaba khamtam eh ka long na ka bynta jong u MDC ka jong ngi, iba la ju ïarap ïa ngi na ka por sha ka por, iba la noh synñiang naduh ka bam ka dih, u khaw bad kumta ter ter. Te i la ju ïarap ïa ngi na ka por sha ka por naduh mynshem snem bad haduh kane ka snem kaba mynta ruh. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw lyngba jong i ba iba la ïarap na ka bynta ka jingjynjar ka jingshitom ka jong ngi hapoh jong ka shnong. Te khublei shibun ïa phi baroh kiba noh synñiang lem na ka bynta jong ngi. Ngam lah ïa ka ban jer kyrteng. Te hynrei ngeit skhem ba U Blei u nang ai ïa phi ki met kaba koit kaba khia, u nang ai ïa phi ïa kata ka lad ka lynti kumno ban pynshemphang na ka ban wad ïa kiwei pat ki jingïarap na ka bynta kiwei pat ki paralok nongshong shnong ka jong ngi. Ym tang ïa ngi hapoh jong ka shnong Mawlyngkhung. Te hynrei nga kyrmen ba ki kti ba jrong jong phi, phi nang kner hangno ba don ka jingshitom, phi ruh phi don ryngkat lem bad ki. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ruh nga ai khublei kyrpang ïa baroh kiba ïadon kti lang na ka bynta kane ka jingjynjar ka jingshitom ka jong ngi hapoh jong ka shnong. Te na ka liang jong nga ei ei ngam don ban ong, ei ei ngam don ban ai na ka bynta ka jingbha sbun ka jong phi. Nga don tang ka jingkyrkhu kyrdoh ba U Blei un ri un sumar ïa phi, ïa ka mynsiem kaba kordor ka jong phi ban ai ki met kiba koit ba khia. Te tang kine ki kyntien na ka liang jong nga ruh ngam don shibun ïa ka ban ong. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi katno tylli ki sniang ki ïap, bad katno tylli ki syiar ki ïap lane katno tylli ki sem? Te na ka bynta ki syiar te la jan baroh hi ki sem kiba la ïap. Tang ban rei na ka bynta jong ki broiler. Te na ka bynta jong ki local ruh ki ïap hi kumjuh, kumba la ïa batai da uwei u rangbah mynne. Te kitu ba la don ki syiar kiba ri ha ïing ha sem ruh kitu baroh ki la ïap lut. Te na ka bynta jong ki sniang te katba ki ïing kiba ju ri ïa kine ki sniang, Te ngi shem shisha hi ka jingduh ka long kaba khraw na ka bynta ka jingri ka jingdup ka jong ngi hapoh jong ka shnong. Te kumba long haduh mynta te, nga ngeit ba ki la bha namar ba la don ki nongshong shnong kiba la ïari. Te hynrei ngi i ba ki la bha, kam don shuh kano kano ka jingïam. Te ka jingkheiñ katno tylli katno tylli te ngam lah ïa ka ban ïathuh namar ba ngi khlem shim jingkheiñ na ka bynta ka jingïap jong ki sniang. Dei tang kata hi ka. Te na bynta kine ki syiar bad ki sniang kiba ri thymmai mynta, la don kano kano ka jingai ki lad jingïada? To na ka bynta kine ki syiar te long na ka por sha ka por ngi sa ïoh ïa kane ki dawai, ki dashin, ki vaccine kiba ju ai, kumba ju ai na ka man la ka por. Te na ka bynta jong kine ki sniang te ym pat don ei haduh mynta. Te mynta ki nongshong shnong ki la buh, ki la ri ïa kine ki sniang. Te mat na ka liang jong nga kum u rangbah shnong ngan hap leit mih sha veterinary ban hap ban leit ai injek ïa ki kawei pa kawei kat kiba don. Nga sngew ban ïathuh tang kumta.